Kasang Voice of the People Party kalau penpau kajing Sokhia kabajur berkam juru penpau kajing Snusi hagabedi bakajing jana kajing Shleum bakajing penjat jiki bo jika mariang hari rum karu kakerwa malapelai dau Dr. Baskam Marbo na aitin jaga seng kalau ang bakadap da kajing Snusi banyu ya kajing jingdu ai joki mesim ki bakodo ada du kan nyongot kamu ketep ya ki pa bot khon ki kemi bot ki khon ki sipral bakam juru ya ki babon ki wepan namar kini kajing ja nakani jasan kala aga jinyaro ikitu kibra don kiti hakaba aga jinyaram khamta me aki boss nang bar tha bakti panta ki bakham shapo nang ta ru kumki district disaster management ba ki pat ki board kibri khmi haka jinyaram iki pa ba ki ba mat ya jinyi akabde ba jing penjat ki board jang kamaryang haba aga jinyaro iki board ba sang masami ga jinyaram nakamanta jing kibri ki ba shamlanat nakalang jaka sang kantu ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance kablelam dengan sang National People's Party ban khamtre system shushu khamta be ban pe ya gijing duna ki babun hai ka bedai bagi sakut jung ki briu shaki jaka ki ba khamjangai kajing mamyo igila jingaram shaki benta ki bala sha ban kut no na kajing dai nama ka lek kawan na kalong ki sorok nan di ki sinti ki singkien kumbe juru ka sang pan pa ka jung sikya kajing sha pendukut no na kajing sakut jung ka lek kawan ki benta jung ka South Korea but ki wide ki benta jung ka tiga than hagabde bakani nagalan juga seng ka kentu ya ka sarkar bakan penhe shushu ban state shushu ya gajing yaram nakamda ban poi shabaro tikulungi yang geblamat ya kani gajing ye shushu ka seng ka ongru ba thang ka res ka ten kam ya ka roi ka par ka ba khamhe bat ka ba khamyar nakamda ban yana ya gajing sistem ki bakum kini gajing shna ya ki surok gajing bu ya ki flood defense system nani kata gajing yana ya gajing shleu ba kabjuru majana da gajing jang ki bakum kini susu ka sang ka angur ka deban pek ban kmi bha deban review ya kata ka jing pen yarap nani kita kila jing na habawan ki jing penjat ki bo jing kamariang ki bakum kini khadu ya ka sang ka ang ka yenglang bat ka yai chamat lang bat ki pai ba jong gar hills kam ka por ba ki mat ki jing ye bakum juru mama ki jing semlan namar ka jing penjat ki bo jong kamariang yang inyok tede